Lightly ki kali jengka company sinasrok kabaya na noston sewa kaji. Ya bala tiap ka keteng jengkan ka company kum ka Joint Stock Company Industrial Association ka nanong ba Delhi. Kabadi ka company ka pasna ban penhe ya kan ka surok. Kini ki kali kila sathang menem step ka por kum ba South Power ai kum ka jinya thu jong manager jong ka company Satish Kumar. Kini ka jinya sathang jong ni ka kali ka dia ka jaka sa jong ki ka dan po lat wi tang po noston. Long hari melayo jing tip ya kan kita tang kali makle sengo ka jingwan kibriu bagian regional company kami ban pe saban rei kim simna lap shu no makle istang kidak kibara julor jing kali na kan kita tang shul ang ruru bagoi ka kali po shulom jaga te company ka bana po strong mautung peru kala tang menem step ang simna tip ka da ba sa tang jong gindi ka kali mana kala jong kipulit kila pelong ka jing toket ban lap ya kibriu ka bang kiti hakan ka jing ja